2 hours later. Mynta sngew te Bah Heh, Bah Heh. Phu ti mat la chah sdih cha. Kata sngew sdang sngew pat nat phu. Peit peit kmie phu di kap. Ka leh cha man. Oh, dong sa. Ni kam da ke kumno phu la thok tu trai nga. Kumno phu, pagami da khwai da bor hayung long chu te. Char char phong bu um tu ong bam rsa chu. Nga te Bah Heh nga shu ong kumno. Kumno tang ïa ta kawei. Mynta sngew te dom sdih ruh te la chet serwai phu te. Phin lem no. Nga ong em ïa phi ba wat ju leit phai doh. Ati phi bym ïoh. Phan beit, phan beit. Lur ka ding, lur ka ding. Lur ka ding, lur ka ding. Nga ong em ïa phi ba wat ju leit phai doh. Ka bylla ka sngi. Da da. Lur ka ding, lur ka ding. Apa pe? Ka ba dai ka doh ni nya. Wa yap nui nui. Ruby? Eh, Ruby. Ah, ni kpa phi la ïoh doh heh ram ta ka sngi. Ruby. Eh, Ruby. Ani kpa kan shat da katu ka doh jong phi bang jalang bad i mem. Ah, ni phi ïoh doh heh dei. I kpa jong nga pat kumno? Ni nga la ngoh sha kpa ïa phi ba phim ju ïoh doh heh mynno mynno ruh. Tang mynta ka sngi pat phi da ïoh doh heh. Ïoh, ïoh beit. Mynshwa samla la ïoh bha. Bu dang don phi di khlung poi wei kan bu brot beit. Peit snem khana or kum khun ko da. Mas bu ong bam ha um. Shu wen beit phong. Piau sentan karel pa beit. Kwak. Nga sentan khat chrong khlak ha pla jrak. Ani kpa nga leit shat noh ban ïoh bang jalang bad ka mem mynta. Sa ba dei doh kha Khasi mem bang ja ba mynta. Wat kpa.